Kaburam shau blay bad ka jingai ka jong Jesus Christ na ka banta jong pi baro ki parabangan bad ki baet ki jong try. Hagri ka singi nga ai go you blame bo blay penla pat ingi sasisian bangin yo ye ka por ha ka bangin ye pusan bangin ye bam ye ka jing bam bakin jaman sim ka balong ka tien ka jong blay. Bangangit scam u blay pen thamai ka jimod je perkhat ka jonga bad jong pi habagi pusan ye ka tien ka jong blay. Tiang akwa ban ai ka jing slok ka balengkot hagri ka khilmat shapang ka jing shap tiang ye ki bril. Hadu kalong ka badai ngi bangin shap tiang ye ki bril. Lani kalong ka babakla ban shap tiang ye ki bril. Tiang akwa ban ai ka jubab na ka benta jong pi halol ka ta ka jing kali kata kalong ban yim dai ban shap tiang ye ki bril. Baru blai kwa ingi baru blai sobha ingi bangin shap tiang ye ki bril. Kadai ingi bangin ye ki bril baro. Kadai ingi ya ke bangin buram ni ki bril baro henry ngim dai pat ban shap tiang habang yeng haga jing shisha lani haga nongrem jong ka mon ublay. Tinga kwa ya ke ban ai ke nuksa halor kita ke jubab ke bangala jubab shapi shapang ke jing shap tiang ya ki bril. Ke baning kong kalong an ai pi ke nuksa kumlo ba ki nong yalam nyam ki shap tiang ya ki ba pat ki bril ki babon balang. Ketien ke jonglei ki yethu hau Matthias kelenong ke ba arpuwei lefun puli ke dekat ke ba arpulai kini ke riunyam kila keli jingkeli yo Jisu. Kilong dan ke bor ayu ba melale kini ki ru baru ayu bala ai ye ke ni ke bor hame. Jisu Christ beliau sngoi kita ke jingkeli ula keli kelai ki dekat ke ba arpusan. Long kita ke jingpen baptis u Yohanes kalong na nableng nena ki bril. Te kilai saat i perlo kilai ong. Larangin ong nableng pun ong hangi abakumta belai pimshim langit hau. Hende larangin ong na ki bril ngi syatiang yo ba nama baro ki yo Yohanes kumunong itu lupa. Ketien ke jong blai ke ong habakini ki riunyam kimshim lanot ya ke ban yathu ya ke jubab halor kita ki nongrem baki ye. Tien ke jong blai ke ong bu Jisu Kristus ong ngaru ngam yathu shapi da ke bor ayu bat ke bor ko penla inga bangan le kini ke ru. Kani ke pen baki riunyam ki don ke jing syatien ya upai ba babon balang. Henry kamlong kum ta na ke benta u Jisu Christ bin pule ke gospel ke jong Yohanes kalong ban real in sham hang to pang Jisu Christ kum no bo pen le de kum u khu jong ke jingem bar bo Jisu Christ ukran shapang ke snam bat ke net ke jong ke balong u khu jong ke jingem bat ke tin ke jong blai kong hadien bo Jisu Christ lo please khu le de shapang kata ki breu baro kila thut halor kata ke jingi kai ke bo Jisu Christ u hikai bat ki sngo kalong ke ba ye ki bikin pediang bat dena ke daw dan shibon ki breu kila no yu Jisu bon ki sendran ke jong uru kila no ha ke ban bot yu Jisu ha ke ba kado Jisu Christ upai shaki khat arnot ki sendran ki bai hajan jong u barula keli ke jingkeli atau piru pikwa ban no yanga kani ka pen bo Jisu Christ shum la shateng la ni kuslai ke ba ki pai ba ki ong la ne ki kren halor ka jing shisha ka ba u yeng kani ka di banlong ka nuksa na ka benta jong apa jong piru nim dei ya ka ban tieng ban kren ya ka jing shisha kum ki nong yalam giron ka man yeng ha ka nong rem jong ka jing shisha ka tien ka jong blai te sa ka bai pat ka nuksa ka bangan IP ka tagalong ka jing shateng ya ki nong yalam don ki long yeng bat ki bril ki ba shateng ya ka ba ki nong yalam kin ong haga jing ka jong ki lada kin le ya ka ta ka bo blai ukwa ya ki bikin le wei na kanuk sa pila ban shem ka de Yohanes ka long ka ba kendai ka ba yetho shapang ka wei ka long yeng ka ba don yu khon u bala khamat la ba ka tien ka jong blai ka ong u Jisu Christ ulawan ya ka ban penkhya ban penpek ya ka khmat jong ne u bala khamat la hadien bo Jisu Christ ulale ya ka ni ka kamba tien ke jong blai ka ong ki nong yalam nyam ki lawan ban keli ki kme ki pa shapang ka ni ka kamba ni ki nong ki kme ki pa kim shum la not ya ka ban yetho la ni ban plai ke bo Jisu Christ ulale na ka ban khon jong ki wei na ka daw ba kim shum la not na mala ai la pa ya ka hukum ba ki no ki breu ki ba pla bo Jisu Christ ulong Messiah la ni wan no blai la ni ki nget halor ka jingi kai ba ki jing le ka jong u on kan tat no ki na ka jing long khot a synagogue
Badai nak kata daw kini kimi pa kim shim lord ia ke ban kren la ni ban pla ia ke jing shisha kini ka long ke jing bakla ke kraw ba kedi ban long ru kan nuksa na ke banta jungi ia ke ngin yo jing kai bim dei ban shaktieng ye ki nong yalam haba kadai yang bingin yang halor ke nong rem jong ke jing shisha tis kawai pat ke jing shaktieng ke bom jisu kris uhi kai kata ka long ke jing shaktieng na ke banta ke jing sha pen shitom ben hagini ke mat Pulih hau Matthias nang ko sipaw kat ke baat ra uji sukres su ai ni kentien ha ke bau laong banyam dei ban septieng ye kita ki bala ye ke ban penyap ye ke met iron kam ban septieng ye utaken ubala ban penjat ong tang ye ke met be wat ye ke men sim ha ke tu job deng kini kalong ke jing hikai ha ke ba penken ma yengi ba kum ki banget ila ye ke bangin hap ban ya lingba ke jing pen sitom ha ke met na ke benda ke buram ke jomet Next kemen ai ke jinga ke bekerpang na ke benta jengki hakan ni ke kelemat ha ke kerteng ke jong Yesus Kristus ngaduai. Amen. Doble ke jing suk lor kat berpi yang next kem nya chaprang na ke benta ke puram ke jong trai. Amen.